Kubor ka Batisi TV. Lawan rasa pida ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka sandur tip kur tip kha yang new ukon henyotrem haka khat henyotrik unai weng arajar arpho kala mudui de ka petition haying bishar Meghalaya High Court ban penpau ya ka jing persha halor ka jing penbena jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ban penlong ya ka public hearing haka arpho waitrik unai weng arajar arpho haka phalau jong ka office trai kambarim u deputy commissioner ka East Jaintia Hills District nakabenta ban penhe ya ka party motion jong ka Star Cement Lom Shnong kabadan haka Shnong Brishernon haka jing yakren bat ka Batisi TV ka President jong ka state ka Kong Davy Tongper harengkat ka jing senran lang jong President ka Khon Hnyotrep National Awakening Movement State Youth Wing uba Thomas Pasa lembat ka Publicity Secretary jong ka state ka Kong Purity Phawa kila ong ba ka jing persya ka jong ki kalong halor ka jing khot penlong ya ka jing pen sngopat ba ne ka public hearing da ka ba penkheng ya ki kindon jong ka environment impact assessment ahjar hnriu haka jo ka por ka Kong Davy kala ongru ba ka seng ka persya hado kata ya ka ni ka jing penlong ya ka jing pen sngopat ba ka batang shispa ngut kat ba haka jing shishahi ladai ban penlong bet haka Shnong Brichernot khnang baki pat ba ki ba kersan bat ki ba persya kinyo ban penpau yala ka jong ka jing sngo jing shisha kani public hearing kala feel la arsin kimla penlong ikan ma ka public opinion kilong ki persya ni kumgi nong song stegi persya ikani ga public hearing jong kani Star Cement ji thu ki benti anu motion sete nama ka banung kong ikan kta iki long kiwa ikwa lu kha ka bajra ka 100 kilometer ai nang tena na ka to ka project bat kumju ka narpo wildlife sanctuary banyak ka ecosystem zone ro te la asin ka la feel ngre sa si sin ka ni kila mun pelong biang ka sa si sin tingi lawan benbu e jing persya jing deputy commissioner bat ka jing bu jing ki kita ka public hearing ro ka tang spangot te la dade ka public hearing balai ge bu limit tang spangot kisim ke bu ya kini ka covid-19 tingi ingin nang dia ya kini bat sa ka wai ro ka long bang ka DC office jing sha ka de ka office jong ka sarkar kumnon pelong ai ka ka private office ben pelong ita public hearing tekali kalong kai ba persya ya kini ka baki ong public hearing tingi lawan ban bu ya ka city sai member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board menen ban ngi layo ka juba baki tet tibet iong bet bangi tingi ngi la follow bet ya ka ministry jong ka forest ka kung ka order jong i kata te ka wai kalong ba kemanta ayu bandon ya kata ka Pollution Control Board ada maki kimna ban control kini pollution ka ban mi hang ha jela jngi tam kum si stay mi i kata ki kene ki cement factory la bun kan nutli ki la bun ki la don stay hanai ke development ayu jurum juyo don tang ai kata ke ka bas new ngi yo kum kata kata development ba kum juru ni la yo iba ke long ke jing ke buru ini ki traditional stay try ka stay nama ba wa da du kini ki employment ro mla ban yo si sha da ki try muluk ba kam tang ka kata hi ya ka de ka environment ba ko wai tingi la lek ru ban karpat ya ka High Court orang nang baga jing thwa sai Chief Justice meninga wan bu tingi khmir tiba ka High Court orang kan saya rap ya lemeni namta amde tang mata ka jongi kibre unde de mata jingi gi dok kha kidi kimrat kimreng branch stay ni lawan bu court sai ni Chief Secretary jong ka Meghalaya State Government ni khmir ti bikin sa perkhat lemeni ba shong stay senong hendong ni khmir ti ba bhai sakawai ke bang senang ngok kalau ngai ku masuk stay senang ngok ba tang sudah ke public hearing kene ki board jeng district jeng ni kelas tang long scientist like survey no ikwa lokha tang sup ke public hearing pate kelas ngam na jar mental as dang public hearing kelas sedang biang ban survey ban ai kata ban chna ban bhai kwa lokha kenur pong kene long tang jeng penbe kan jeng sum jeng ni tiang ba ban ai thubor isparat thain jeng stay ada kan po ba da pidang i jaga mareng ni la de kan namala dale de ru penjot jaga dengan narpo jengi namar ngila dep jot shifting jeng narpo la dep jot nang bagi cement factory to ngi nya su thu ban namala su ban jot mar kan ikam de tak tang yang ai hre tak pating sumi ke teng-teng ini factory iburan chati spo itan jintia
dakabor juga pisah kila persang dakapor cakapor ban le don bor dakaba kelentang bikin yola ban kamai pisah kawai habangi orang yang public hearing kawai dengan mat ke bakong santam hakari ke bangi yai dakaan ke dei ni hapet bet ya ke environmental impact assessment notification ajan reu jo Ministry of Forest Climate Change jang ke Sarkar India te hakane ke notification la tho sai kedar kajing koridor jong kata ke public hearing swa ba kanun ko factory kan expand lene kan strength mai ya kakam ko jong ka hakatu ko jaka haban pet punya ba kadan ne em kajing kata ya kinong snong jong ka tuka than situ ya ka mariang jong ka tuka than situ iki wa ya ki merat ki budan ciki tu ki jaka ban lamba kane ka environmental impact assessment kinhap banyo ya ka certificate kabagi om environmental clearance certificate te kani ka jingle public hearing kani ka wai ni kilinti banyo ya kata certificate Henry nakalian ka jongi pada gila lapet dunia ba kadon pada ka jing kandak ya ka public hearing pada hakalenti ko pursya ya ki kendon an ki bradon lupa ya pemi dan Sarkar India kuma cubatai kemudian ba hakane ka notification arjan re la to sai kedar ba ka public hearing ka di bendon dei ban kandak ya ka haka jaka ka ba hi propose ban le untuk project lene kham hajan om dei shadu shapo clear ya ka ba kum 100 kilometer jengai na ka tu ka jaka nomor ka Sarkar India lembaga ketika notification ka ong ba ni ha ban yo ya ka jimut ju ki ba ki snyo kumno ki ya ha ne em kan khata kumno ya ki te kani gari ka wei na ka linti bangi la isai kedar ba ka Sarkar ka jongi lamba ka Meghalaya State Pollution Board ba ka DC East Jaya Hills kila yai lai ka ba ar pada kamat ba ni ong ba ngin penuan dulu ya ka ya tu kentin public hearing daka ba khot tang sispa ngot haplau jo DC kani kala pangkalan ka public hearing sa ka private hearing kani kam issue sispa ngot Ibreu kimla bandrai lalu kim batai kaji sakta juga hajar ngut pada Ibreu kiberon sabar juga di office te kani ka kadang ka irregularity habala kandok ya kani ka public hearing ka banlong mentah aku itu cunai nomor te nakalian ka jongiru ngikwa ba ki trash nong situ kin yo ya takalat ban pun snow hop ya kaji snow ka jongki dei bu pin nyon ben ya ka sur ka jongki ba pin siul tang kita cis pangun tip kiai kita cis pangun bro ngintip idisi izade tintip ba kiai kita ki list jong cis pangun ki bro ki ban keren on behalf jong kita ki hajangut ki bro ki nong suksunong ki badan setu kita ki bela man sakta na ka dega maini dia kani ka dika ek ka lese ka ba laya ilat ya ki don an ka ki bela don lupa ban ngiyo ka jintip ba kadang kajing side kti jong noplang deputy commissioner bat naka pollution control board ada kajing sisa ka digane ba ki kimla suban kti kemarin kan ke public hearing ke balai ke Bandung kong khar khandai ti Oktober dan katua de Januari pada lagi witere dan mentah pada arputik nomor kan ke public hearing ke balai kumno la ai order ban penkot ya ke public hearing ke balai kani kadai nakadau ba member secretary juga pollution control board deputy commissioner is Jaya Hills ki ai kajing kerpat po ka Ministry of Forest Climate Change ban kerpat de ki ban ailat ban le ya kani ka public hearing ke balai ta kani ka public hearing ke balai kam de ka bawon direct nang thina po Delhi ne lai jingmut de ki jongi sati se Delhi ban na Delhi pada kisu pedang baik ya kajing mut bagi ai ni bat kala ai ya kani kajing petha ban kandak ya public hearing Henry ban kandak sis pangut atau ka ngikwa ban kali jingkali na kanyang DC jog ijadi ila pentip support dali ba in kot tang sis pangut atau ila pentip ba iklan pelong public hearing apa ka sai ni pelong ha halau office jong DC ti kini ki borok kilong ki ba
ki basusi ma nim kwa ma ki het spa ki het stipend ki factory ki he kin daka bor juga bisa kun chunyon ben no padai ya ka suri ngo babon balang ni dan kam ya ka mai ramau ko jengi ma mai ko jengi na mun ta ki pateng ki babon agenti hes gade ko wei ki time borok ko wei ka wa sha penjulor da bon bon posnem da ka jingti do yong ne da ki wei ki factory babon lagi ki produk prosnam ko jengi bodan le si ki 4 per agenti hes ya ka jing seriousness ka jong ka de ka mining na kwa ba ting ting ni le agenti hes pile se west ka sales ba le agenti hes ta phe bak la ba ka swing benen kalau kau long joki luang kiwa ni ngar ting ting alik cepat jentil cepat lum siang setia kalau mau isi nai hado kata tekan ni gabu kacil masih bonek ya kipat yang kijomi kiba kadeka kiba la bandio jing mentoi ni kadeka merong ten kadeka jomi ni la pak stisha chief secretary ba ni kerpa jor di sarkar ka jomi bahkan pun setengah mardor ya kadeka public hearing ka bala rai ban pelong arpoi tereng mala kandap ya ka hakal ti bom dai ban kin wat kin ti kin sim ya ka jing manjur ya ka sur jong bon balang khamtam jong itu kin optional jong ka kitu kitain situ kum kal holding system jong land holding system jong ni ubrushment ula man ai ka jong nga ai ka henry tang bala yo ka khando no wei buru ubri trai tu khando kamut pada ba phila man le amar ki habia bai dum ba ki kanon an juga EIA kamut ki habio ya ka environmental certificate ba ki proses baru ki public hearing la long ko ban ko ka kandai tere mar pa ba yo mi po ong nim tere la pun pulang no la long ka hujan ori pada arja po la pusang sisen pa ba ong mi po ong nim tere ka sakta ya ka wa luka kan sakta ka mi mariang ki wildlife sanctuary ki badon ang tu ki ong tere lawan pai no tementah hari kesin ke balai ba ki persian bat ka jing tumu dan dia jing pelong ye ni ka hearing ke balai ka thau bi thik ba ki kwa dakabor ba ngin le bi ke kam kim le shu spo ka sai nambar ki la persian man le hakat ko jaka la arsir pai ba persian tementah ki ngin le no hapon di siokes in khat ki bure di batang ki spangun ki ben benia menjur bi ka rai jong star cement barkin yo ban urlong le jung tumu ko jong ki